khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jylla ha ka sngi Balang ka la kynmaw ïa ka lyngkhuh sngi kha kaba 100 jong u Myntri Rangbah barim bad u nongïalam ba pawkhmat naduh ki por ba ïakhih ban ïoh ïa ka Hill State, u Bah Brington Buhai Lyngdoh. Kumba la ju tip ïa i da i Bah Bring, une u nongïalam u dei ruh uba la ïoh ïa ka nam ban sdang ïa ki sorkar khleh khawlang. Ha u snem 1979, i Bah Bring i la ïateh kular bad u Late Captain W A Sangma ban ïasam ïa ka shuki Myntri Rangbah mar ar snem tam. Ha kaba nyngkong i Bah Bring i la bam smai kum u Myntri Rangbah ha ka 7 tarik u Jymmang 1979. Bad i la bat ïa kane ka shuki haduh ka 7 tarik u Jymmang 1981. Hadien ba i la pyndep ïa ka samoi, la shimti sa u Captain Sangma naduh ka 7 tarik u Jymmang 1981 haduh ka 24 tarik u Rymphang 1983. Ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ba i Bah Bring in long Myntri Rangbah ka jylla. Hadien kata, i la long biang kum u Myntri Rangbah ha u snem 1983, 1990 bad 1998. I la long u nongïalam jong ka seng All Party Hill Leaders Conference ne APHLC, Hills People Union bad ka UDP. La kha ïa i Bah Bring ha ka 2 tarik u Rymphang 1922 ha ka shnong Laitlyngkot, bad i la sdang ïa ki jingpule na ka skul Ramakrishna Mission. I la pyndep ruh ïa ka LLB ha u snem 1951 na Calcutta University. Bad ha u snem 1954, i la shah jied kum u General Secretary ka Hills Tribal Union, ïa kaba la tip hadien kum ka APHLC, hapoh ka jingïalam u Captain Sangma. Ha u snem 1962, i Bah Bring i la jop ïa ka election kaba nyngkong eh jong i na Nongpoh constituency, kaba ha kato ka por ka dang dei hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Assam. Ha ki snem kiba hadien, i la ïakhun ïa ka election na Langkyrdem constituency. Bad ha ka election kaba khatduh ka jong i ka dei ha u snem 1998, ha kaba i la jop. Dei ha ka por ba i la long kum u Myntri Rangbah ha u snem 1990, ba ka sorkar jong i ka la wanrah ïa ka MLA scheme ha ka jylla. Ka la long ruh ka sien kaba nyngkong kaba kum kane ka scheme kan urlong ha kano kano ka bynta jong ka ri, bad haduh mynta mynne kane ka scheme ka dang ïaid. I Bah Bring i la long ruh kum uwei na ki myntri ha ka sorkar Meghalaya kaba nyngkong tam ha u snem 1970, hadien ba la pynlong ïa kata ka Autonomous State. Katba u Captain Sangma u la long kum u Myntri Rangbah, kiwei pat ki myntri kynthup ïa u Bah Stanley Nichols Roy, Bah Edwin Bareh, Stanford Marak bad i Bah Bring. Lah ban pynkynmaw ba i Bah Bring i la khlad noh ha ka 27 tarik u Risaw 2003, ha ka rta kaba 81 snem. Ha kane ka sngi ba la rakhe ïa ka lyngkhuh sngi kha kaba 100, la plie ïa ka website www.bblyngdoh.com, ha kaba ki don ki jingthoh shaphang jong i, ki jingthoh kiba la thoh hi da ma i ha ki snem bapher bapher, bad ki dur ki dar ban pynkynmaw ïa ki por kiba la dep.